Reverend Father Sylvanus Sngi Lyndoh, ubaju khot ieid Father Sngi, wat hadien bula longkum Lyndoh hynrei klet ban kyntiew jaitbynriew khasi, bat ban no synñiang habon ki bynta, bat ula pyniasoh ru bat ki seng pyrthei, bapher ban kyntiew synñshar ka khadar, bat uwei ru naki badan bynta banyak khun pyrshah, ban num ailad ban wan ka synñshar president rule, hakis nem bala no. Yakite ki kintin, lakran de brother Albert Dkhar ubere principal jong ka St. Anthony's College, menta kasi ka khat santarik unaitung, bala Plie Paidbah ka statue Sah Kynmaw Jong of Father Sngi Rynkat ka Iingtrep Sah Kynmaw mati Jong ute Father, kabalong kum kadak ban iya ka culture ukhun khasi khara, kabalatay sa anam da ka Vendrame Institute of Rural and Training and Animation, kabalatay ha Palau Jong katay hi ka Institute, kabadan ha Mawpdang New Shillong Town. Ya kabala Plie Paidbah da UCEM Jong ka KHADC uba pinyat sing sim hakajing ya don lang u director Jong ka Teka Institute u Father Bansar Mauri u brother Albert Dkhar Rynkat u ex rong bashnong Jong ka shnong Mawpdang uba Amos Duya Rynkat kiwe ki Father shushu habakren benrap nakaliang UCEM Jong ka council ula pertu shibo ni mati Jong u Father kabala long ka jing mentoy ya ukhun khasi bat ula ai jing ya ru ya kabalang Katolik kabala la bantay ya kaburom Jong u Father Sngi. Father Patrick, Father Festus, DC, Sngi Rynkat, khasi autonomous district council. Nga kemen banan yang khmat jampi Asia ban ong ai fangi Father Sngi na day na district boy ngaru na day na district boy na ju parish. I Father Sngi long solution ngaru na long solution. Ngasno kemen kata-kata ba Father Barnes sil ai kani ka buram ye ini khadar Father haka borbi dap kandai sina ila long u Catholic but ila lechtom banyak khmat dan puli but ila long solution but ila profess haka apunyo snam but in the ladap like punyo snam ila long Lyndoh haba ilong Lyndoh iklam klet ya ka culture la jong is not tea but ki political party is not tea but ki niam khasi but ila tua ya ka culture jong khasi makan ya chakma ila long Lyndoh bon sen habai ikren iknya bon ki ong ba i Father Sngi ban na ki to ki Lyndoh so blay jong ki niam khasi ila le ki bustur ki niam la le bhai i Father Sngi Father Sngi de scholar ubastad bon ki kente i Greek Hebrew ki Aramai ila nang ila hikai nang tapa ila tho ki dictionary khasi to Aramai khasi to Greek khasi to Hebrew nadu ka Bible Catholic tu la tho i Father Sngi bon ki khot ila tho bila ik ya ki jaitbynriew la jong bon nangi habang ilaj pule sari parang klet Hebrew la jong isa no chato tengi pedlo ya la ka jing im la jong i Father Sngi kam la i wan pai pinda pedru hapo ka statue jong i pinda ped i Father Sngi pin lap bi spong yala de i phong ka putoy i ra ka pla bala snahi de ki beriu khasi bila ieid na lenti chalenti ila le jingo i ke baduk ila le jingo ye ki bapang man barabot pin lap i Father Sngi balong i bakmen le shi buan ba fikan mau ngi ru ban ni dan lang but ngi so thu ki kam jong i late Reverend Father Sngi ki de ki kam ki ba bon bha ba i la ban contribute ane ban no synñiang te nakaliang jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council ru menta ngidang ye pershang ban wat kilat benti kumno bangin la se ban wat ban ai ki scholarship ki research scholar ki jongi ban ti banya ban ngam jeliu habi dei ba kata kriti ke store let's say ki jingtrei shitom jong iliat Reverend Father Sngi hakipor ba idang don let's say kan let's say dadon ki materials
ngenjin dala kemen baha bangin ya don ke jing day but kabalang Katolik bangin yo ikini ki materials la sikiba ki Father Sngi po ba idang don la research shibun ki aka ki banlong kaspa ba haka jing tip nam ta kajat rew khasi ki jongi kamtam ya ka pateng ka banwan te ngai I ba nakaliang ka balang Katolik ngaso ban ai kublai kerpang ngasongo ba hadu menta hababun ki program baka balang ka don kamju klet ikiriti kudustur te haman ki program ka judan ka cultural program haman ki event kini kitai kiju kenmau bet bandon ki cultural program desi kani ka penketik ka mensiam jongi kamtam ya ka pateng ka bamenta ka ni ka generation ka bamenta ka ba let's say kala duna bhai ka jingtip shaphang ka jaitbynriew khasi ka jongi te namar kata ka daw so ban ong ba kani ka jing ishimenta jongi ban let's say ban Plie ni madur Sah Kynmaw Jong ailad Rev Father Sngi kan tingshan ya kari ka jongi bat kan tingshan hangi ki jaitbynriew khasi kamtam ban pen Kynmaw ki kam ba I Father Sngi po bai dangdon po sla pyrthei ila no synñiang ya ka jaitbynriew jongi te bat kumju ru ngi I hani Lyndoh kadon kini ka Iingtrep kum kadak ban pen Sah Kynmaw ya ka thmei ka jinglong brew ka jongi kum ka jaitbynriew bangi ju ngi ju sa hakini ki Iingtrep kani ru ka pen Kynmaw ingi ba ngin Kynmaw let's say ya ka thmei na ingi mi kenang bangin sungthu ban ban Kynmaw ya ka jinglong la jong se bangin long ki ba snoret ngin long ki ba Kynmaw ban ieid ya ki la jong ban ieid ya ka ri la jong ya ka jaitbynriew la jong kumba I late Rev Father Sngi la batai de I brother Albert ba la de ya I let's say bandan shakawai pat ka ri ka pyrthei dari namal bai ieid ya ka jaitbynriew I don bai bat ni hang ni po Meghalaya